kijing tip bat gi khobor gi baman la kasni na khwasi kai channel siang ba subscribe nok manta la ban ong ba kalit kawana no ba shalong kadai ga ba song satam yakin pat ba namar ki kendu jing e man kasni na lor ka jing sa kut kali hanrai ka wai pat kadai na ka jing le ang ki babun ki nong ya taksi kamai ki bam ju tre ban kit hanrai ki ba ap tak man yo ki ba le che jangai nei ban chu yo reserve ki nong lek nong wan namot pran ki batmu ban lek chekeleng ki jaka ki habat up slim wat daki genta kajing e hasar shalong kam dai tangi ki nong lek nong wan pat ba anrai wat ki badon kali shimet ru ki kendu jing e namar kajing sakut kali kabaman gasni kabam la shu ban batai la ban ong ba ki jing penyat kali hasilong kalafel ka jing rak bat kajing e teruk palat ki kali klem da ap yaw lain ru kadai gadaw kabalawan ra ya kajing sakut kali bat kapau ba hasilong kam don setia kajing long renti na display jong kinong ya bat kinong shong kali ki bayang bat kali kat ba shabalam na kadaw ba kabot sarkar kamla ban petrikam tikna ya ular kam namar kajing bomban se don ki bhap ban le dagi arshaka wat la kador karem haki banai baladep hakajing isha kabo distrik kala persang ban petrikam ya kur kompanya kali da kaba petrikam da wot event number hathan kashari kandai lat bat mot pran hanrai kanai ki jingthmu kal pulom no hadin kinong nya taksi kamai kela yang persya hadu bak sarkar kala haban pendem ka jingkali kalong hato ka district administration ka yoi ya kanai ki jing ek ki pat ba ne kan shupit kai ne am na jaka shong banwan ujor ki briu